Ujor na Khlem jong unong san Hima. Ki sing phalang ba pher ha Chokpot bukantup ya ka Garo Students Union, Achik Holistic Awakening Movement, Garo Lands Movement Committee, Achik Youth Welfare Organization, Chokpot Area Vigilance Committee, but ka Federation of Khasi Jingtih and Garo People. Kila pendamjo ka Jingpenmi Jingtho ki district ka South Garo Hills, ha ka arphanyo tarik risau arja arpusan balakam, bakikin hun sing phalang ba pher bar ki pat ba ha Garo Hills ki Khlem Ujor AA, halor ke Jingdan ke Jingtih Marpoh Khyndew Beaiñ ha ke Jingdet Jurip ki district ya ki jaka basuba don Marpoh Khyndew uranium bat doyong ha ki jaka badan hajan pahum gre bat asagre ki bahap hapo ke Chokpot. Kini ki sing phalang ki lapen pau ba kini ki Jingkam kalong ke bathok bat Ïalam Bakla. Ha ka kerwo khobor bala pelat de kini ki kinhun sing phalang ki lapen pau ba ka por ba ki district ki let Jurip bi ki jaka ki sing phalang ba ki nong shong shnong ru ki don lang bat kila dap bani thu ba kadon ke Jingtih Marpoh Khyndew Beaiñ ha ki jaka ki sing phalang ki lapen pau ru ba ka sngi bala let Jurip la don lang ki breu na ka sarkar ba kan thup ru ya BDO ka Chokpot ki pelet ki ba mi khmat na kalyang ka district handai ha ka Jurip amsham la don kino ki breu ki bet ban pentiknai ki jat mau bala sham ha ka jaka la ki day ne em ki Marpoh Khyndew kumta ki lapen pau ba kini ki jingbom to kit bha ni pet bnya bhai ki mar badan ha ka jaka kalong ka Jingtrekam ka bom shai bat ka bom khot bom suba na kalyang ki bor bahalor kila pen pauru bahadian ke Jurip kila thoru ke Ujor she Deputy Commissioner ka South Garo Hills bandawa ban lei ai halor ke Jingdan ke Jingtih Marpoh Khyndew Beaiñ ha ka than badawa badai ban to ket bha handai ke Jingpen mi Jingtho ka office Deputy Commissioner banaklyang ki sing phalang kimshim la Ujor ai halor ke Jingdan ke Jingtih Marpoh Khyndew Beaiñ kalong ka Bakla shibun bat Ïalam Bakla yaki pat ba kila pendrem juru ya ka sarkar ka blakani ya ka bor na ka GHADC da ka baong bakumba ka Chokpot ka hap hapo ka 6 schedule ki jaka klaw ka Khyndew ka syap bat ki Marpoh Khyndew ki diban hap hapo ka Jingkmi ka district council kila ongru ba ka jingle ka sarkar ka long ka balapen khenya ka riti sanshar kari ka bala ai bor ki nong shong shnong bat ki riti dostor sanshar jong ki pat ba ka Garo Hills kumta kila kerpat ka sarkar jila ba ka ne ra ka bashai Khlem ke jingle bom khot ba nei ai halor ke Jingdan ke Jingtih Marpoh Khyndew Beaiñ bat kerpat ru iki bor district bakin penshai pat ba ha ka bede ba ke Jingpen mi khubor ka Bakla persha iki sing phalang